Ïaroh Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi ha kane ka janmiet shaphang ka bok bad ka nusip. Te ngin ïa peit beit na ka ktien ka jong U Blei, aïu ka Baibl ka ong. Ngin ïa peit bad nga, Isaïah ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 11 bad kaba 12. Hynrei phi kiba la ïeh noh ïa U Trai, kiba klet ïa u lum bakhuid jong nga, kiba pynkhreh miej ïa ka bok, bad kiba pyndap ka waiñ ba la khleh ïa ka nusip. Phin da peit hangne, phin ïohi kane bok bad nusip la thoh da ka dak khraw. Bad phin da peit na ka Baibl Katholik, phin lap hangne ba la thoh ka lei kitbok, ka lei nusip. Ka mut kano kano kaba kam ïalade ba ka dei ka Blei, kata ka dei kaba kynja ksuid. Amen. Te kaba mut kane ka kyrteng bok bad nusip ka dei ka kyrteng jong ka ksuid. Bad ïa ka bok bad ïa ka nusip phin da kynmaw bha la ju pyndonkam ha jaka ba khalai. Amen. Bad kaba khalai hi ka dei kaba kynja ksuid kaba U Blei um shym sngewbha. Namar naduh Genesis ka Baibl ka hikai ba ki briew ki dei ban pynmih ïa ka umsyep ba kin ïoh ïa ka bam. Te kaba khalai ka dei kaba kynja ksuid. Te nga kwah ban pynshai halor kane ka bynta, hynrei phi kiba la ïeh noh ïa U Trai, kiba klet ïa u lum bakhuid jong nga, kiba pynkhreh miej ïa ka bok bad kiba pyndap ka waiñ ba la khleh ïa ka nusip. Ha kano ka rukom phi ïeh noh ïa U Trai? Ki briew mynta lada ki pang lada ki shitom, ki leit peit ïa itu i briew ba pang ha ka jaka ba kin ong to U Blei un ïoh ban pynkhiah noh ïa phi. Te hynrei ki ong pynban don bok ba pynkhiah noh. Lada ki briew ki la lait na kaba ïap, ki accident kumno kumno, ha jaka ba kin ong nga ainguh ïa U Trai namar ba U Trai u la pyllait ïa nga na ka jingïap, hynrei ki ong nga don bok nga lait na ka jingïap. Ïa ki khun ruh la dang step ki la hikai ban ong bok bok ïa mei mei, bok bok ïa papa ban ïoh kamai shibun shibun. Kim ju hikai ban ong to kyrkhu ïa i mei i pa ha ka kyrteng ka jong U Trai ban ïoh kamai shibun shibun. Kaba mut ki ïeh noh ïa U Trai shadien. Ynda ki briew ki la ïoh khiah ruh ha jaka ban ong nga ainguh ïa U Trai nga la ïoh khiah, hynrei ki ong nga don bok nga la ïoh khiah. Pynkhreh miej ïa ka bok. Ka mut kane ka shyntur shu pynkhreh beit ban ong don bok. Kane ka ktien don bok nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka dei kaba ïaid ïew haduh katta katta. Baroh ki briew ki pyndonkam bha ïa kane ka ktien don bok. Tang kita kiba la ïeit shisha ïa U Trai kim ju pyndonkam shuh ïa kane ka ktien. Hynrei kiba bun ki pyndonkam bha ïa kane ka ktien. Ban ong ïaroh ïa U Trai ki sngew lehraiñ. Khyndiat nga kwah ban batai shaphang kata ka jingmut balei kine ki briew ki lehraiñ ban ong ïaroh ïa U Trai. Namar u Soitan uba don hapoh jong ki u pynlehraiñ ïa ki, namar ha jaka ba ïaroh ïa U Trai u Soitan um ju lah ban shong. Lada phi ong ïaroh ïa U Trai u Soitan u hap ban mih noh. Namar kata u pynlehraiñ ïa phi hapoh dohnud jong phi ba phin ong ïaroh ïa U Trai. Hynrei ban ong don bok pat um ju don mano mano ruh ban lehraiñ. Hynrei phi mynta phi la ïoh ïa kane ka jinghikai, wat nym ong shuh don bok, namar lada phi ong don bok ka mut phi la ïaroh ïa kane ka ksuid kitbok, kane ka ksuid lei kitbok, lei nusip. Te kane ka dkhot kaba 12 ka ong te ngan thoh nusip ïa phi da ka waitlam. Kaba mut lada mynta u lok jong phi lane u tnga jong phi u la pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong phi baroh ha ka jingim ka jong phi. Te ka lok jong phi lane ka kurim ka jong phi pat ka leh kumno? Ka ïaroh pynban ïa uwei pat u briew. Te utu u lok jong phi lane u tnga jong phi nga ngeit un sngewsih ïa kata. Te U Blei jong ngi ruh kumta hi kumjuh. Haba U Blei u la kyrkhu, U Blei u la pynkhiah. Te hynrei ha jaka ban ainguh ïa U Blei, ainguh pynban ïa kane ka ksuid kitbok. Lada U Blei u la kyrkhu, u la ai da u briew ba best ha ka jingim ruh, ha jaka ban ong kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba nga ïoh da u briew ba best, hynrei ki ong pynban kane ka dei ka nusip ka jong nga. Ka mut ki ïeh noh ïa U Trai shadien bad ki buh ïa kane ka lei kitbok, ka lei nusip ha khmat. Te ka mut U Blei u sngewsih, u ong te ngan thoh nusip ïa phi da ka waitlam. Namar kata lada phim nang ban sngewnguh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin mad shibun ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingjynjar. Namar kata ka daw wat ai shuh ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa kane ka ktien donbok, hynrei to ngin ong ïaroh ïa U Trai. Te lehse phin ong kane te ka dei ka ktien jong ki riew tymmen ki jong ngi, ngim lah ban bret noh ïa kane ka ktien. Te hynrei nga kwah ban pynshai ïa phi ba ki riew tymmen jong ngi ha ki por kiba la leit noh kim pat don ïa ka ktien ka jong U Blei. Kim pat don ïa ka ktien ka jong U Blei, dei namar kata ka daw ki pyndonkam ïa kane ka ktien, namar ba ki dang ïa mane ki lei lum ki lei wah ha kato ka por. Kim pat ithuh ïa une U Blei uba long U Blei jong nga, ba U Blei jong phi, ba U Blei jong ka pyrthei hi baroh kawei. Dei lyngba u Thomas Jones ngi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngi tip pat ïa kane ka lynti, bad dei na kata ka daw ba la wanrah pat ïa ka jingshai ha ka ri Khasi ka jong ngi. Namar kata, ai ba ngin kham kohnguh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Phin da pule Markos ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 8, U Jisu u ong ba u pynrem jur ïa ki Pharisi. Namar balei? Ba ki bat ïa ka hukum pateng la pateng, hynrei ka hukum ka jong U Blei pat ki ïa buh shadien, ki ïa bret shadien. Namar kata, wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa bret ïa ka hukum ka jong U Blei bad ba ngin bat ïa kata ka hukum pateng la pateng. Namar lada phi lah ban pyndep ïa ka hukum pateng la pateng, bad lada phi bret noh pat ïa ka hukum ka jong U Blei, to tip ïa kane kawei, ba U Blei un ym don ha ka liang ka jong phi, bad lada U Blei um don ha ka liang ka jong phi, ka shem jingeh ïa phi ba phin mad ïa ki jingkyrkhu ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Namar kata ka daw ka Baibl ka ong, Hosea 4:6, ïa u paidlang jong nga la pynjot namar bym don jingtip. Te mynta ngi la tip namar ka ktien ka jong U Blei ka don ha ka kti ka jong ngi, bad ki shakri ki jong U Blei kiba bun ki ai ki jinghikai katkum ka jingai ka jong U Blei. Na uwei u shakri phi ïoh ïa kato ka jingmut, na kawei ka shakri phi ïoh ïa kato ka jingmut, bad kumta ter ter. Ka jingim ka jong phi ka lah ban dap da ka jingtip. Namar U Blei u khlem sei tang iwei i shakri, hynrei la sei shibun ki shakri ban ai la ki jong ki jong ki jinghikai, la ka jong ka jong ka bynta kaba U Blei u la buh ha ka shyntur ka jong ki, ba kin long ki nongphla sha kiba bun, ki ban tip ïa ka lynti jong ka ktien ka jong U Blei. Te lehse ha kane ka por phin ong ïa nga, te yn leh kumno pat ïa kito ki briew kiba la ai kyrteng Donbok lane Kitbok lane Bhabok lane Lucky bad kumta ter ter? Nga kwah ba ngan ai ïa phi kane ka jinghikai ba lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa phai beit sha ka ktien ka jong U Blei, Genesis 25:24. Genesis 25:25, ngin ïa peit beit Genesis 25:25, aïu ka Baibl ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ïa peit 25:26, Genesis 25:26. Te hadien kata u la mih noh u para jong u, bad ka kti jong u ka la bat ïa u Esau na ka khongdong jat jong u, nangta la khot kyrteng u Jakob ïa u. U Jakob ha ka por ba la kha ïa u, la kha synrop bad u Esau, bad u la bat ïa ka khongdong jat jong u Esau. Te ki kmie ki kpa ki la ai kyrteng noh ïa u Jakob kumno? U la ai kyrteng noh ïa u Jakob, Jakob. Jakob ka mut kumno? Ka mut uba bat ïa kaei kaei ka bym dei ka jong u, lane uba thok, lane uba shukor, lane uba shutia. Kane ka dei ka jinglong jong ki briew. Namar ba u bat ïa ka khongdong jat jong u Esau, ki kmie ki kpa ruh ki ai kyrteng noh Jakob ïa u. Bad don bun ki briew nga ïohi, namar ba la kha jynjar ki ai kyrteng noh Jynjar. Namar ba ka taxi ka wan nyngkong ha ka shnong ka jong ki ha ka sngi kaba kha ïa i briew, hana la ai kyrteng noh Taxi. Bad kumta ter ter ki la pynïahap katkum ba ha ka por ba kha ïa ki. Hynrei ïa kane kawei phin ym klet, phi ki bym pat kha, ki bym pat pun. Nga kwah ban ai kane ka jinghikai, haba phi ai kyrteng ïa ki khun ki jong phi, phi donkam ban da tip ïa ka meaning. Namar ba ka kyrteng ka long kaba kit jingmut ha ka jingim ka jong ki briew. Dei na kata ka daw ïa u Jisu ruh haba la ai kyrteng, mynba la pun ïa u na u Mynsiem Bakhuid, la wanrah da u angel katba kum ka ktien ka jong U Blei. Ïa u Ïoannis ruh, bad don shibun ki briew ha ka Baibl ïa ka kyrteng la ai da kaba U Blei u la phah ban kyrteng ïa ki. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ba don ruh kine ki kmie ki kpa kiba pyrkhat, ki sngew burom palat ïa ki ñiakha ki jong ki. Te ba dei khun nyngkong, ka mut ka kyrteng dei ban ai beit ki ñiakha ki jong nga. Te teng teng kito ki ñiakha pat kim ai da ka kyrteng kaba long jingkyrkhu ïa ki khun ki jong ki, hynrei namar ba ki sngew burom palat ïa ki ñiakha, ki ai da kata ka kyrteng kaba ki ai. Te lada kito ki ñiakha ki ai da ka kyrteng kaba kit jingmut, te ïaroh ïa U Trai, phi lah ban pdiang ïa kata. Hynrei lada ka long pat ka kyrteng kabym kit jingmut, kabym don meaning, lane kaba wanrah pynban ïa ka jingjynjar, sngewbha kyntait ïa kata, pynshai ïa kata. Wat ai ba kato ka kyrteng kan long ka jingjynjar ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka la ai shibun ki jingmut ïa ngi, dei namar kata ka daw ngin long kiba stad, ngin long kiba pule bha ïa ka Baibl, ngin long kiba sngap bha ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ki shakri ki jong U Blei. Amen. Namar ba la kyrteng Jakob ïa u Jakob, namar kata ka jingim ka jong u ka la dap da kaba thok, da kaba shukor. U la thok, u la shukor shibun bha ha ka jingïaid lynti ka jong u. Bad u la shukor arsien ïa la u jong u hynmen ruh. U la tuh noh ïa ka jinglong hynmen ka jong u Esau, bad u la tuh noh ïa ka jingkyrkhu kaba u kpa jong u kwah ban kyrkhu ïa u Esau, hynrei u la tuh noh. Phin da pule hi ter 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 naduh kane ka jingkha ïa u Jakob bad ïa u Esau, phin lap hangne ïa ka jingïaid lynti ka jong u Jakob, u long u briew uba kumno. Bad ngin ïa peit Genesis ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 36, ka ong kumno. Ka ong, u Esau te u la ïathuh, kam long kaba dei eh ba la khot ïa u u Jakob. Ha ka por ba u la shukor biang sa shisien ïa u hynmen u jong u, u Jakob u la pynmih ïa kane ka ktien ba u Esau te u la ïathuh, kam long kaba dei eh ba la khot ïa ka kyrteng u Jakob ïa u mo. U Esau hangne u ong ba namar ka jinglong ka jong u ka long uba thok uba shukor, namar kata ka dei hi ban ai kyrteng ïa u Jakob. Hynrei ha ka jingshisha dei namar ba la kyrteng ïa u Jakob, dei na kata ka daw, dei na kata ka daw ba ka jingim ka jong u ka la im da ka jingthok, da ka jingshukor. Bad phin da pule ter ter, phin ïohi ba kumba une u Jakob u la shukor ïa kiwei, ïa u ruh la shah shukor. Ba ka jingim ka jong u kam long kaba suk, kam long kaba kmen, bad u briew, une u briew u la dap da ki jingjynjar ha ka jingïaid lynti ka jong u. Te dei na kata ka daw ba U Blei u la plie ïa ka lad, ïa ka lynti ba yn pynkylla noh ïa ka kyrteng jong u Jakob. Namar ba ka longïing jong u Jakob ka dei na ka longïing jong U Blei, U Blei u plie ïa ka lad, ïa ka lynti ban pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong u. Te ngin phai beit na ka ktien ka jong U Blei, Genesis ka lynnong kaba 32, dkhot ba 26. 32, dkhot ba 27. Ka ong kumno. U ruh u la ong ha u Jakob, kaei ka kyrteng jong me? Bad u Jakob u la ïathuh u Jakob. U angel pat u la ong, yn ym khot shuh ïa ka kyrteng jong me u Jakob, hynrei u Israel, naba kum u syiem me la ïoh bor bad U Blei bad ki briew te me la jop ruh. Ngi i hangne ba u Jakob bad une u angel ka la don ka jingïakhun baroh shi miet haduh ban da shai byrngut. Phin da pule hi ter ter phin ïohi ba une u angel u la ong pyllait noh namar kan sa shai byrngut. Namar kine ki angel ki ju mih tang ha ka por ba dum, kim ju kham mih ha ka por kaba mynsngi. Hooid, ngim lah ban buh pud, ka don ka por kaba ki mih ha ka por mynsngi ruh, tang ba ki kham mih bha ha ka por mynstep. Kata ka dei kaba shisha. Te hynrei ngim lah ban buh pud ïa kata. Te u ong pyllait noh, hynrei u Jakob u ong ngan ym pyllait lymda me kyrkhu ïa nga. Te une u angel u la ong kaei ka kyrteng jong me, bad u ruh u la ïathuh ba u long u Jakob, bad u angel pat u ong ba yn ym khot shuh ïa me u Jakob, hynrei u Israel. Ngi ïohi hangne ba la pynkylla noh ïa ka kyrteng jong u Jakob, namar balei? Namar ba kane ka kyrteng jong u kam lah ban long jingkyrkhu. U ong kyrkhu ïa nga. Te hynrei kumno U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa u Jakob, namar ba ka kyrteng ka jong u ka long u Jakob. Namar kata la plie ïa ka lad, ïa ka lynti ban pynkylla noh ïa ka kyrteng jong u Jakob sha u Israel. Kam da dei eh ba u Jakob u lah ban jop ïa une u angel, hynrei U Blei u plie ka lad ka lynti ïa u ba un jop khnang ba un ïoh ban pynkylla noh ïa u na u Jakob sha u Israel, na kaba um ïoh mad ïa ka jingkyrkhu sha ka jingïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Bad phin da pule ter ter phin ïohi kein hangne. Phin da pule ter ter phin ïohi hangne ba u Jakob naduh ba la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u Jakob, ka la wanrah ïa ka jingkyrkhu bad u la ïasuk, u la ïabha pat bad u Esau. Te namar kata nga kwah ban ong ïa phi ba lada don na pdeng jong phi ba ki kmie ki kpa ki jong phi ki la bakla ban ai kyrteng ïa phi, phi lah ban pynkylla pat ïa ka kyrteng ka jong phi, namar lada ka ktien ka jong U Blei ka shah ban pynkylla, kaei aïu ïa ngi ba ngin pynkylla noh ïa ki kyrteng ki jong phi, lada kata ka kyrteng ka jong phi kam long jingkyrkhu, lane phi la kum ai da kane ka kyrteng jong kane ka lei kitbok lane kane ka lei nusip. Te phi la ïohi ba u Paul apostol ha ka por ba um pat tip ïa U Blei, ka kyrteng ka jong u u dei u Saul. Hynrei Saul ka mut u briew uba sarong. Te la ai noh Paul ka mut ba sngewrit. Bad ka Sara ruh nyngkong ka dei ka Sarai, hynrei la kyrteng noh Sarai, Sara. Bad u Abraham ruh nyngkong u dei u Abraham, hadien la kyrteng noh u Abraham. Balei? Namar ba kam long jingkyrkhu ïa ki. Te lada la lah ban pynkylla ïa ka kyrteng jong kiba bun bha ha ka Baibl, kam don jingeh ïa phi ba phin pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong phi da kawei pat ka kyrteng. Lehse phi ong, kumno pat u don uto u briew uba ai ka kyrteng jong ki riewkhuid na ka Baibl? Hynrei kumno pat ba ka jingim ka jong u kam long kata kaba khuid kaba suba? Nga kwah ban ïathuh ïa phi, lada kito ki briew, kato ka longïing kam dei ka longïing kaba riewblei, lada ki kmie ki kpa ki jong u kim dei kiba la pynkyntang kito ki khun ki jong ki sha U Trai da kata ka jingpynkyntang kaba shisha, kaba mut kin ym long. Ym dei ba tang namar ba la kyrteng da ka kyrteng jong ki riewkhuid ka la long beit kumta, hynrei ka shong ha ka longïing jong kito ki briew, ka shong ha ki kmie ki kpa, bad ka shong ha ito i briew ruh iba puson ïa kato ka kyrteng. Lada ito i briew, lehse i don ki kmie ki kpa ki bym shemphang ïa kata, hynrei lehse i dei iba ïeit ïa U Blei, ka mut U Blei un ïoh beit ban pynïahap bad kata ka kyrteng ka jong ita i briew. Kumba nga, nga kyrteng Reality. Ka don beit hapoh ka dohnud jong nga ba nga dei ban kren beit ïa ka jingshisha ba ngam dei ban thok da lei lei ruh em. Te lada kito ki briew ki dei kiba riewblei, kaba mut U Blei un ïoh beit ban pynkylla ïa ka jingim ka jong ki katba kum ka kyrteng ka jong ki. Hynrei lada kim dei pat ki briew kiba ïeit ïa U Blei, lada ki kyrteng makna da kato ka kyrteng kaba riewblei ruh, ka mut kam long. Te hynrei lada ki kmie ki kpa jong ki pat ki dei kiba nang ban ïasaid ha khmat jong U Blei, ki dei kiba ïeit ïa U Blei, la ito i briew im mon ruh ban im kata ka jingim kaba khuid kaba suba, hynrei kan long beit katba kum kata ka kyrteng. Namar kata, wat nym sngewthuh bakla, wat nym sngewthuh bakla ïa kata. Te lehse kan don pat sa kawei ka jingkylli. Lehse kan don sa kawei ka jingkylli, phin ong ba yn leh kumno ki birth certificate, la dep ban leh lut, ym lah shuh ban pynkylla ïa kane ka kyrteng. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ba hateng hateng ïa une u Israel uba la ai kyrteng na u Israel, na u Jakob sha u Israel, hynrei dang pyndonkam hi ïa kane ka kyrteng Jakob. Te ka mut lada phim lah shuh ban pynkylla ïa ka birth certificate, kam lei lei. Ka mat sah kumto, te hynrei ha ïing ha sem phi ïaleh ban phah khot noh da kawei pat ka kyrteng kaba long jingkyrkhu, lane kat haba phi lah ban pyndonkam da ka kyrteng kaba thymmai, phi phah noh ban khot da kata ka kyrteng, hynrei ha ki bynta kiba kham shem jingeh ban pynkylla, te ka mat sah kumto, kam lei lei. Te hynrei kum ha ka balang phi lah ban pynkylla, namar ha ka balang kam don jingeh ba phin pynkylla ïa phi, bad ha ïing ha sem bad lyngba ki paralok ki parajor ki jong phi, phi lah ban phah noh ban khot noh da kawei pat ka kyrteng kaban long jingkyrkhu ïa phi. Te don pat ki briew, lehse bapli ha ka jingbymtip, tang ba ki la lap ïa ka kyrteng ha ka Baibl, kim tip kato ka kyrteng ka dei kaba long jingkyrkhu ne ka bym long jingkyrkhu ne, ki ai la ka ai. Te hynrei em, Phi dei ban da tip ïa ka meaning jong kato ka ktien. Lada phim tip ïa kato ka meaning, wat nym ai. Namar don kiba ai kyrteng Shadrach, Meshach, Abednego. Katba ka jingmut jong kato ka kyrteng ka dei ki blei thaw hapoh Babilon. Te kam dei ïa phi ba phin ai gulmar ïa ki kyrteng. Hynrei da pan na U Blei, da wad da ki kyrteng kiba kit jingmut na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi. Te nga ngeit phi la sngewthuh mynta ba kumno ba phi dei ban ai kyrteng ïa ki khun ki jong phi, bad kumno phi lah ruh ban pynkylla pat ïa ka kyrteng ka jong phi lada la kum ai bakla da ki kmie ki kpa ki jong phi, namar bapli ha ka jingbymtip ka jong ki. Namar lada ha ka Baibl la lah ban pynkylla ïa une u briew uba long ka jingkyrkhu, uba ngi ruh ngi ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu, ngi ïoh kam ba ngi dei kita ki khun Israel lyngba une u briew, lada ïa ka kyrteng jong u la lah ban pynkylla, kam don ka jingeh ei ei ruh em ïa ngi ba ngin pynkylla ïa ka kyrteng ka jong ngi. Te lehse phin lap na u Ecclesiastes, bad phin lap ka shithi jong u Paul ruh ha ka Baibl Katholik ba ki pyndonkam ïa kane ka ktien donbok. Lehse phin ong kumno pat kine ki briew jong U Blei ki dang pyndonkam ïa kane ka ktien donbok. Nga kwah ban ong ïa phi namar ba ki dang long tang ki briew, teng teng ki bakla ban pyndonkam ïa ka ktien. Te hynrei kaei kaba ngin kham sngewtynnat ba ngin ong, lane kaei kaba ngi kham sngewtynnat ba ngin leh, hato ngim kham sngewtynnat ban ong, ïaroh ïa U Trai? Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Salm 113. Aïu ka Baibl ka ong? Ngin ïa peit beit na ka ktien ka jong U Blei khnang ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, 113:3, ka ong, naduh kaba mih ka sngi haduh kaba sep jong ka, ka kyrteng U Trai ka long kaba dei ban ïaroh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, naduh ba mih ka sngi haduh ban da sep ka sngi, kyrteng jong U Trai ka dei ban ïoh ïaroh. Te hato phim kham sngewtynnat seh ban ong ïaroh ïa U Trai? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong naduh ba mih ka sngi haduh ban da sep ka sngi, kyrteng jong U Trai dei ban ïoh ïaroh. Ban ïa kaba phi ong donbok, lada phi ong donbok, phin ïa leit wad shaei kein ïa uta u donbok? Hynrei lada phi ong ïaroh ïa U Trai, te phi ithuh em ïa U Trai uba long u nongthaw jong phi? Phi ithuh ïa U Trai uba long U Blei jong ngi? Te lada phi ong ïaroh ïa U Trai, te ka mut sngewtynnat ba ngi ithuh ïa uta U Trai. Hynrei lada phi ong donbok, shaei phin ïa leit wad ïa uta u donbok? Hato uta u donbok u lah mo ban kyrkhu ïa phi? Um lah da lei lei ruh em. Namar kata, lada phi kwah hi ban mad ïa ka jingkyrkhu, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym pyndonkam shuh ïa kane ka ktien donbok, namar ka ktien donbok ka dei ka kyrteng jong ka ksuid, katba kum ka Baibl sa pule na ka Baibl Katholik, Isaïah 65:11-12, phin lap hi da la ka jong ka khmat, bad wat nym leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba phi lah ban pynkylla ïa ki kyrteng ki jong phi, wat nym pyneh. Namar ba don bun ki briew kiba leh bym salia. Haba ki la ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki la ïoh ïa kane ka jinghikai ba ki dei ban leh ïa kane, hynrei don ki bym da shim khia haduh katta katta, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, shim khia ïa kane. Pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong phi. Kam pher kito ki birth certificate, hynrei ai da kawei pat ka kyrteng ba kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki khun ki kti ki jong phi, lane ha ka jingim ka jong phi. Khnang ba phin sngewtynnat haba phin im ruh ha kane ka pyrthei, lada phi mad shibun ki jingkyrkhu lyngba ka kyrteng ka jong phi. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu ha kane ka janmiet lyngba i jinghikai ba khyndiat. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.